Kani kadai kasi ka bakerpang kasi ka bakraw namta jong kinoi kai. Lane ka Teachers Day. Balai ngi rakhe kan Teachers Day. Pitip bat ken mang. Makani kadai kasi ka jong wei uru kraw jong kri India jongi. Katau Dr. S. Radhan Krishnan. Ubadai wei na kinoi kai ki bakraw jong ka ri ka it ke jongi. Henry hakum kani kasngi kha ka jong i ula ai sobhano bahaka jaka ban rakhi ke sikha jong i kin rakhi no ye kasngi ka bakerpang jong kinoi kai namar usuthu biang biang bakinoi kai kidai kinong sandur kinong tebe jing shai ye kari ka jaj ban riu bar koi tikhin dia nakaliang ka jonga lengba kan video ka jonga na shim ya kani kalat kani kabu ban ai kublai Teachers Day basuk bakmen ya baro kinoi kai ki badon na po kabri uhanyo trap uhanyo skum kumba kani kasi ka bakraw jongi kinoi kai bat nga sungu shibun ba ki kena school ha ki school ba fer ki shim ya kani kasi ka bakerpang ki lek kemen ya kani si bakerpang ki ai kijing ai subha yang ngi kinoi kai laklong ibarit ni bakraw kata kada kijing sungu ka jongi ni pediang ni kata oh abakum kadi kasingi ngi juyo ki message nang ne nang tai baki wish yangi Teachers Day basuk bakmen lani happy Teachers Day ten rai ngaku aban kren hang ni nakamta ki bor ki badai pet khamtam ya ka sorkar khamtam ya ka tanat ka pet ya ka puli ka puti lani ki education ngaku aban kentu ya ka sorkar baken mau ba ka jing rakhi ke jungphi ka jing ken mau burom ka jungphi ke ka sngi burom ya kinoi kai lada phim sim la burom kum badai burom ka mentoi ya phi bapin rakhi lani bapin burom ya kinoi kai ngimla banlen ba kinoi kai kidai kinong sandur kidai kinong tei kidai kinong tebe jing shai kidai kinong wanra ya ka jing nang jing start ya ki kun kiti ki jongi bar kidai ki paya ki bas khem jong ka jat ben reu henry susi ban ong habang yu i ha ka ri ka si ki ba ik jongi ki nong hi kai kidai ki wei na kinong trai ki bala sha nyon ki bala sha le bench i bench kentron ni iya kata ngi saki kata om dai bang kren lap la kan ni henni ngi kren ni ka jing shisha piken mau hakini khindiat banai ki bala lek no ka socialong lani ka additional secretariat kalong ka jakat thia mit jong kinoi kai ka surok kalong ka jakat thia mit jong kinoi kai balai namar ba ka sarkar kam simdon ka jing kit kli ban sngap ya ka jing ut ka jing nam jong kinoi kai bat ngi iro ya kani ngi sakiru ya kani ka jela ka jongi ka puli ka puti kala don hatraidu kadau kalong namar bak sokar yano ngin keno menta hato dai kinong hikai hato dai kinong sing school kani kani so jonga dai ka jing bom simkhya jong ka sokar kumtang kan tu ya ka sokar leng ba kani ka si ka kerpang jongi ken mau ya ki kam ki bangila le ken mau ya ki kam ki bamangi kum kinoi kai ngila le kat bala kabut kabor hai bor berit jongi ngila ai ke jing shekri ya ka ri ko je rew lemba ka puli puti kum ta ngi kwa ban kentu ka sarkar subha shim khiai kinoi kai shim ya kinoi kai kum kita kinong wanra ya ka jingkela ha ka jaj ben rew hi bar koi kinong wanra ya kata ka jing shai namta kinong rat tingkhong ya ka jing bit ka jing ana ha ka puli ka puti te tang gini kintin bakhan dia ngai scam bat nga kerpat ya phi kum ki paranai kai tungan ya shakri hok ya karib ka jing rew leng ba ka puli ka puti wat hapdeng gini ki jing ki bangi ya kendu henry in ai tilot met mensim ban ai ka jing start ka jing nang kena Titang kin tin kendiat kublai shibun kublai syajarngo.